Luar Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ha kini kisi lami bonteli ki khobor ki ba ulok upniap ya kalok ke peniap ya ulok ne ka jingya peniap si bahayeng hasam ka United Nation kalalam ha ka jingwat benia jongka ba manla usnam ki don kumba sanpho jarngot ki kenthai bat ki khana ki basha peniap bat nakini 100% ka kies ka dei ka jingsha peniap ha ulok ne ha ki bahayeng hasam lajong. Ha India pat ha ka shisnam ki don arspa nyopsan ngot ki shenrang ki basha peniap ha ka lok jongki bat arspa arpsan ngot ki kenthai ki basha peniap ha ulok jongki bat ka jingsha peniap ka long harukom bat bun ki daw. Henry kambun na ki daw ka daybed na ka daw ka jinga don jinga day shaway kum ka kis jong ka muskan bat ter shadu ka kis jong ka sonam ka badang don menta hayeng bishar. Kakaipot jongka United Nation Office on Drugs and Crime. Kalong ba ka jingsha peniap ka kenthai ne ka khana ka dei manla ka khatwei minute ha ka shisngi. Bat habai khain manla ka sipan ka jingsha peniap ki kenthai ha kaleng ka perthai kalong kumba shispa sauphungot iei ha ka shisngi. Bat kata ka jingsha peniap ru ka dei hayeng lajong. Ka kaipot ka bakhadu ka balami ka dei ha ka arpsan terik unai wing ahrajar arpsau. Haka bala peni baha usnam arajar arpulai ki don sanpui hajar shispa ngot ki kenthai ki bala sha peniap haulok lajong haka perthai barok kawai bat katkum ka kaipot ka peni bakani ka jing peniap kanang kio namar baha usnam arajar arpuar ki don tang saupu prahajar praspa ngot ka National Crime Record Bureau kala peni ya ka kaipot haus nam arajar arpuar ha India ki don arpu prahajar sanspa arpu armut ki basha peniap na ki babun ki daw bat arajar praspa arpu ingot ki dei ki baya peniap silok na ka daw ka jinge don jinge dei sop shawai kala batai ru haus nam arajar arpu ar ki don khat khandai hajar khandai spa arpu saungot ki ba peniap hi yaladi bat nakani prahajar arspa saungot na ka daw ka jingba mihab jingmot ha ka shongman bat nyawajan rius pa khandai pu arngot pan na ka daw ka jinge don jinge dei shawai. Hey, up, ruko. Shwa ba finshet da ka jo ko umpiang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka bashet da ka ne ka umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante shanala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ka umpiang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan umktasyo.